Hadin bamantala arsnam ka sorkar kalala ban jamin ban palat Thoh exam CUET ki khna school ka jilla manta kasngi khat san tarik dagi hajar ngut kilami ban Thoh ya kate ka examen haki arpho riu tri ki center balabo da ka NTA ne ka National Testing Authority katkum ka NTA kidon khat artli ki center ha Shillong santli ha Jowai bat khandai tali hatura Watla ki center ki don hadu arpun riu teli Henry hakat habalalum ya kanika Khubor da ki spangut ki Samla puli ki batmu ban beteng ya ka jing puli jongki haka undergraduate kilawan ban Thoh ya ka exam CUET ha NEHU center don prahajar san spa lai pusan ngut ki ba Thoh ha Shillong saw hajar ar spa Henry pukhandai ha Jowai bat san hajar Henry spa khat prangut ki Samla ba Thoh ha tura bat katkum ka tolong Khubor la ong ba ya ka result en penmi haka lai phau tarik ujeliu ar hajar ar pusau